Meghalaya International Film Festival ke barang ya Chakmat Hanong Ba Shillong haringkat ke jingat lang hapadeng ke Meghalaya Filmmakers Association pat ketenat tourism ke Sarkar Jilla ketemu ban kentiu ke samla don sap hakakam ak film berkumjuru ban penlongi ke bor Sarkar ban pai kmat syakani ke kam hakani ke tamasa ke sedang hat sau terek uleber arhaja arpulai pada on penkut pad hakat praterek uleber arhaja arpulai la penlong ke jingyet benya ya palat rib santali ki film bat ki documentary Uba Commander Shang Pliang, President ka Association Uloong ba, ki film khasi ki lanang kiyo syakmat, na ka jing kersyan ki pat ba i kinong shna film, ki badan la ka jong kamang tingka repair, haka ban shna ki film. Ki film khasi ki ladon da ki spa teli, te ngila ban mention dang ki film ki barang pelait dang shen la se. Kadon kum ka film ka ahor dang shen na pen i, nang ka film ka jok, nang ta film kadau nang ta ka khatsau pra nang ta ka film jonga ka wei khandailat ba penmi hawa arajar arpau ta ka film ka chithi ru menta kila yadap station kin saya pelai no syahol hajing saya katu ka film ila screen kong do anek festival te kibun da ki spa tali ki film ki bala penmi kan thop ki film jaintia ang tai don sa ki film kum jong ba pradep kurba kum ka yodo onata ang ta labun palat ki film ki bala penmi ha kini ki film barok khaj bala pen ilut hasnama lain no tang kitu ka chithi mat ki empat ya pelaj lain no tu dari kitu bengajar keteng barok khaj kala ya pen ilut hasnama hol hakajing sisya hakawai kaliang ngala ban ong hoj kila ya bun hakawai kaliang kidang dunahi ngidang kwa syusyu ya kibabun kisamla bakinwan syakane ka film industry te kini kibala yawan mentaro kat kum jing stu junga kadai lupa ka jing su tenat ka jongki bani don bentah hakini ki film khasi baper te don kibala late na ka kam model nang ta don kiba one direct batch syakane ka kam art film te kumtahi hijing syangidang kwa syusyu iki babun ki waipat ki samla bakini don bentah gini ki kam ak film nga hajing syangam namla than bania ong ye kata namar way producer ki don la kajong ka budget te ki don kumta ki don biaya penlut sipola ki don ki biaya penlut laipo kumta ter don ki ba arpo te la kajong ka budget kibala penmi te nadu banga sedang ningkong ya ka ban shna film te kawai hadin kawai kinang kiu na kawai ka film se kawai ka film te kalong sisya ka jing ai mensim khamtam hadin kene ka film khandailat hoj kadai kawai ni ki film ka ba ngila ban ong kaliang kadai ka bala iyo kamai shibun na pedeng ki film ki banga ngala penmi te kani kadai sisya ka jing ai mensim na kamenta jonga ladangnya ya compare ke film ke banga penmi kawai hadin kawai kenang kiu kaneka collection te kalong kumta te ka kadon ka jing ai mensim mangin nang shna syusyu ya ki film nang nei syakmat ngi pelong kenang ya kaneka festival khamtam na ka benta ba ngin yo ya ke jing itu ka ba kham kerpang nak liang jong ka sarkar hoj ka sarkar mekhalia kala penlong ya kaneka kam shna film kum ka karkhana tehnrai kimpat biang kita ki jing kata ke jing itu bat ki kam kimpat biang te ngikwa ban pelong kenang ini ke film festival kenang ba kandon ke jing itu yang ki film khasi bangi don kinong shna film ngidon ki director ngidon kumta ter bat kumjuru ya ki jing don kam jong kinong shna film ke bangi ngidon kam hakwai kaliang pada ngasngu kemen namar ba kani ke jing pelong gini ke festival ngiyo ro ya ka support naka sarkar te kani kadi kawai kaba ngi sngo bakladai shibenta na ka jing job ka jongi bat nang ni syakmat ngi scam bangin sayo syusyu ya ki jing kershan nak leng jong ka government namar hakawai kaliang kum mangi kum kinong shna film habangi shna ki film ngi don kam bandon ni kini ki jaka peni ya kini ki cinema hall ba per ngani thu ipi lada ngi don ki jaka ban peni film syubu haman la ke district headquarter kawai ka film let's say ongno ka ba itenan kala pan poi de ki kror tingka ka jing yo lumpisa dan rai hadu menta ki film ki ba hit ngila ban ong kimpat kot syaka sikroro te nang ne syakmat ngi scam ba
ngin sayo ya kini ki senama hol keleng nak benta kani ngidon artli ki benta ngikwa baka sorkar le sekan support ya kino sengkam lajong bikin ai ke jingyarap ini ki kwa ban cenas nama hol hakawai kaliang ngikwa ru ka government kan nyarap ban shina ya kini ki jeka pan i kanang bangi ngin yo ban pan i ban ngin ai ru ya kene ka khajana ke sorkar ban ngi skem baka lada ngidon ni ki senama hol la kaliang la kalong lada te ke sorkar la ni dalong nakino ki riu sengkam lajong ngin la ban permi khambun shushu ki film bat kene ka karkhana jungi kanang kiu bhana ka wai ka singi shikawai ban barabor nyo baje bek mentapa phara baje frashteng ne philadon samla ne pejhon da tip pa jum phi te tip ka ek banja Uba Kenny Lingdo, Technical Director ka Association, uway ni gibayadan benta ban penya ya kini ka tamasa, uloong ba gajing temu jang kini ka program kalong ban play lad iki samla, bikin yo men siem ha ka kam shna film bat ban ak film, kum ka kam ban pen em yala de. Nakaliang ngi organize kani kawai ka ek bangi siem jenjar kalong ba ngi ngimbiang ba ka infrastructure ya kanunu ka kamro. He ho ngi ka program kaya mentah ni Central Library, kamtam ya ka film screening because ya kani ka hall ru la khlamsna with the daka jingmut ban screening ki film te ban screening ki film ki pon ba ki jing behind the scene bangi come across te ki nang da plus anda pinda page kanu ka event bangi penya haslong him de tang ya film festival kidang pon ba ki jing dona te ki pinda page na kaliang ka sports ki madan football na pinda page na ki concert ki stage na pinda page na ki theater na ki drama stage na film screening kita ngi organize hendai ngidang ya sakut hia kajuk basna stage du stage mah adu ka 21st century kala de ban thai nakaliang ka government ne nakaliang jungki private sector maybe ngim dade ban chania thantang ka government maybe kin bandon ki brik balala ban prakhat ki badon jaka ki bala basna ki small theaters so that kibreu kin so that kum kini ki program ngila ban host from time to time kan kamde ba kan sulong tang menta dan kan continue show mo because otherwise kam don jingmut ban sulong kaya ka festival temen taus nem and then kan don biang after 10 years or 15 years ki festival hi film festival be it sports kan don ka ki feel ru ka long consistent ha ka ki events dei ka grow ken ha kan de ka first time ba ngi organize ka film festival and for me also ka de first time nakaliang jongate kalasem kam shitom hi because dang the first time especially kumno banwara ki films na bar man coordinate but ki producer ki agency about I ki film and they in spite of that all challenges to ngila la ban organize they yanga hi kala yarap shibun ba to learn many things about how to organize a filmmaking what eladi la shu la sai sngi ko ban pha ki film chabar ki film festival ru along ngala khami thu breu mne ban ngalai thu lu de ro khoi ngala khami thu breu te ngi kermen kom ta he ka response ite na ki youth kalong overwhelming mo ngi claim expect because ngatrai ka registration hadu manta kala tam hajar te which is the main motive jong ka festival nadu basdang hi kadai ka youth oriented target bagin ngin target ya ki youth because lading in target ya ki youth hi kadon ka future because they still have a long way to go mo in terms of filmmaking script writing or any terms or anything which is related to filmmaking they finda page if you look around kia buon bagi khana menta kia mare na koi ka hall menta ru kadang dap hi po nadu basdang hi shaban sedang ya ka program ka tourism development kala offer yang ya ka setback ki ang baka kala khambyang ya kata ka hall ban pinya ikum gini gijai program hoi ka ya kata tengi long fortunate bangidon ka setback right now tang ba finda pet na ka in terms of ya ka kebriu kinwan ngam kadang jengai bhai ka bamta te kumengilingi dan buon ki khna school khna college te dangi organize te yang thare ka turn out kan saduna te in that for that reason he ngi decide ba do in spite ka bun ki problem hai ini hall ba ngi don tang kawai ka main hall and plus kawai ka makeshift hall ka thai finsa ue ka ba shna artificially for screening and we have the hall 3 which is very small te kampat la ban cater ba ya ka larger crowd la tang ki la sudan ba kata kar kum wan rukum le ki bre ka shuya biang hi kat kum ka hall capacity handai la de bagi wan ha ka jo pot te thareng la asem jenjare ka ki plan te ki bon tamba kamtam ye ki awards tamba long athrai kum ka organization hi ngi kwa ban kam concentrate bon chwa ha ka script writing hi because that's the foundation jong ka filmmaking te la da ka biang ka script number one and then maybe we can do workshop for artists who can train yaki in the right
sense of film acting, and then move on. Let's see in the hadian ki sneman wan kalong no, because bangin chu pakhat iki awards all of a sudden man try ngimpat don hi ki film ki ba man poi hakata ka song tingin try ngin haban pen bha shwai ki film nangi jong ni, and then maybe move to the next stage of kumno bangi ya kani bangin ngilas dang da kata ki khot ka college drive awareness program for nadu de ki sausan banai bha man chwa, because kani ka program jing sha ka di ban loh ka snem au banai December tambah due to kato rajingnya ja untuk teka postpone hado March tingi last dang ya ka college awareness program and drive nado ki sausan banai shwa ya ka December last year. Kisamla ki bawani shembenta shakani ka tamasa bat kumjuru ki brangi sedangi ledie haki kam akplim kilapen pau bakani ka tamasa ka long ka rinsan penyok pi benia bat ban shim kum kalat ka jing penslur bat ban ngam jelio hakani ka kam te ki films ki bangala attend ka first kede ka to ka krem na baar kede ka lorni balai pade menin klem attend ka wait ka film mentang attend kene ka gam nang girls katahi de ya bagi kita produktif kene kede ka first Meghalaya international films hoi kidang don shibun kidang don ki jingdona hang ni ang tai barang de siman kong ring ngis kem barang ne sakmat ba ki pekre jong kene ki Meghalaya international films long menakam hal susu. Kumangi mangi pulih jangka multimedia tapi sibun ki bayar hari ada ibat ka film festival. Te kata hijing mentoy. Te nang taru kenang mangi ban ketiu mo laki jong film kasih te kemud ni sibun ki bawan ban pejru te kemud ba ia jing mentoy sibun nama ba kenang mangi ban ketiu mo ya ki jong ya kari le jong mo ki aktor ki aktris ki nang makin yo mesim kan bakin dang lek kham ha mo ban poi rang kum ki wei ki Bollywood ki mo ha ka bakham shalor te tahi ka jimentoi bang yo te like ba ngan om no kalong first time hang ni hapo Meghalaya jing ban long ka international film festival so ni yo ban kendu se kini ki actors ki directors ki banabar te kalong ka big opportunity kan ngi mal ngi mi la lum kan ni man kendu te ngi yo man tai ru ba kum ki film ki banabar ngi yo ban pet te long yo example kum la film jong ki ngi yo man tai hai te ngi isongu ha te ngi kwa shu kin ki brio ba kin yawan khnang khamtam la shai phatre ka final dia te kwa ba kin yawan khnang especially kum workshop we need more workshop ki ban ayangi workshop mde tangi way person kila ban hire like more person specific for student khamtam ye ki nong ki kena school ba pule hoi ngit ki don ginum kini ki interactive session to dal akut ki films kum to ni don kini interactive session bat ki director ki cast ki main cast to ke films bat ki producer dan rei kam don pade kata ka specific workshop namata ki kena ni don haganen rei nang sedang tangi way nong ayangi kata ki ngemen skam ba ki dangwan kini ki when organize nang yo susu kita ki nang ban ai workshop kum tam ki kena ki ba ang note ban tip kum no ban tho script ki films kamat la bon hi ki film banga yo ban page kum menen ka chithi ro nga yo ban page te menen ka khat sau phra ru ma khat sau phra ro ban page te mentang yo ban page sa ka ni ka film ka daw te baro lai tli hi banga yo ban page menta ki long ki ba la ki biang ki la long ki no ki ba film ki bala kham biang mo ki bala shakmat te kom aki ai ru kumut ba ki la long la trim ha au kom tama hero ki te tahi first zo ngapoi ak jong I general secretary jong I lucky di Kharsti film jo I ka bang ak first zo ka Yaisha I was around 10 ngadang day child artist kin kapor tinang to so kan sawan sa second movie kan de ka kya kun on kapor I was around 13 tenang tu family ji baru kan ki ak na do mami no papa ki ak film no tenang tu te kat la he man ta like ngaladap at voice nem so nang tu kin sa I min kanya kin sa I te la khot te la sang khot segi kum ba commander I la khot I ni hab audition say te na ling ba ki audition say tengin sa yo kin ben join ki film ladangi compare ya kani especially khamtam mai kani ka film kani ka deka ar kata ka film kumbaya thu itu mi like main cast ki shoot ya kani ka film post ngi ki pendam tengi ku kena school ki bapule khamtam ki media
ladang idon project tang ki basar minit video ngishap jiki ban pendep haposh teo dan reki ki pendep haposh post ni ka ar kata ka dan ngam tharai ba hapok khasi jongi baladon ki movies ba ki la pendep ban shoot haposh teo hapok ki ar teo dan rei kadai ru ko film ko babas and ki music background bagi pendon kam ka film it's really good kam tam to ko we ka don ko we ka jing wai bagi pendon kam it's really sounds like a western music so yeah they are more advanced. Overall kalau kita attend kita gi movie, so you mean to say that this is the best? Overall, like I can't say overall like because ketua sini kaciti, ke film kaciti bala direct dari semi kong tiang kong semi ketua film ru kedai best bah, but like yeah 50-50 between city but kena gam 6 girls ya. Anong hok efi di na iling ba pakna ja i ba lasting fito. Indi actor ba lasting ilag bun klik film na ling ba jong i kan ngai internet ke ko ak jong i te long shit dalang em tu kishit ya thu Canada like shipang ke movie jong i te story jong i like so shit ak comic i tengah internet kan internet ko ak jong i teng ngashit long like I wish I could be him te untuk ngisa be mai ke kum ba i yu nge be ka thong i ta poi kan ni sa poi hadu ni ka smi poi sayo man ak film